Enggang syam ha ingo boleh try kerat wala semua spell ni hadut kini par. Na ko bubrom ya kinang bisal. Ya pi bakuncur kinang syibata. Ngayang ne bangkersan ya katim kacing bom tip kadai kacing kemen. Bang kata kacing mentai ka bang iyo syibun Henry kawan ru ya ke ka ba bunsen kacing sukia cemut bat kacing penan am sem ubri bom tip u imru kacing im ka ba sisur sidur ubale ru nado kadanu kamar tip kacing tip kawan ru ya kacing sungyo kia kacing mut cepat kacing bom tip kawan ru ya kacing im ka besuk lada u kena u im ha kacing im ka bom tip u im ha kacing im ka bom tip ulong nu kena uba IT met lam sem bat u tip pon sem u chu kuslai ke ai ka ba u dei benla bat kumi ki kena school kinoi kai ki I am walking in rai yum shamla pendap ya ke ai ki ba ki ai kinoi kai ki blak tha ingi ngila tip bat ngila ki bom tip hanrai kaneru kawan ra kacing tip kalong ru kacing do cikeman na inoi kai kacing tip ru kacing bom tip kawan ra ru ya kata kacing kemen kabang ngihun kabang ngile yak ai kabang idei benla tangkine khablai shibun ha ka banam kong kajing sngu ka le choplai trai kan rat numbu nong thau bola ai ni ka met ka bokot ka bakhia da ka bapurom ya ki nong bisya ki nong penya bat ya phiru shongknor badon purom chungi bat kumchuru ya ki para nong isimbanta bat ya ki audience baro te ngayang hang ni ban persya ya ka thim ka boong kacing bom tip kadai kacing kemen tang na ka kentian jing bom tip kum no phim sngo thu ka la lai lupa jing bom tip ka bamut bangim tip ki ai ngayang hang ni ban persya ni ka akians ban ong ba ki ong ba ladang ngisem ba kacing bom tip kadai kacing kemen hanga marwai ka takam long ka badai kacing tip hi kadai ka wei na ki la ban ai ngi kacing kemen ban ai ni kacing snow pha ha kacing im jongi kacing tip hi ladang ni tip kacing snow ya kacing shisha ni snow pha ban le eka dei ni em shongknor te ngadon ru lightly hi points ban penshai shu balai banga persha eka ni gathim kabaneng kong kadai kacing ko chingkhya kabar kadai ka pisa bat kabadai kabadai kadai shaphang jong kari kabaneng kong kacing ko chingkhya ladang im tip ya kacing pang kumnong in penkot ya ladi kumnong in sumar ya ka ladang im tip ya kacing pang te kawan ra kacing yang hidai ni em kawan ra ya kacing sngow si ha kamen siem kajongi kacing bom tip ya kacing pang kawan ra iru ya kacing ya pau brio lada dei lei kacing pang kabala shong slam bat ka baar ka dei shphang ka pisa ubrio ubam tip kum no ban pandon kam ka pisa upen lut ya kacing mak ching sap ong tip uthiet usngau bha henry ha ka bakhadu ka e ka bajaya un shem mi kacing ban undu chingkalmen ki ong ba na kalyang jong ka musyan ong ba ladang itip henry ngile ya ka bom tip ong ni amani ong ladang itip ngile ya bom tip kadon arbanta ha ka bedai bat ka babha bat ha ka bedai bat ka besniu nakaliang jong ka jingtip ha ka bedai bat ka babha shapang kata ka jingli ka ba ila ka limine kalong ba ni hap ban shim ya ka banta ban le ka ka babha ladang itip ba ka dei ka besniu ringim le ka kata ka dei ka mut ba ni sif ya lade ngim ailat ba kata ka jing sniu ban shim no engi te ngakwa ban kili jengkeliru ya kini ki no kershan wo namar kila kershan ni kini ka thim te ngathara kila ban juba bhadien te kumno kata ka jing keman ka bawan na ka jing bom tip bat kan ne kat no sni
Kajingpang, ladang ngimtip kajingpang kumnongin sumarka. Kajingpang tip kajingpang hite kapanyab yo brio. Kapanyab yo brio. Kumjoro kajingpang tip yaki kapanlong yang ki brio kibasa adien. Ki brio kin ong yang ki basa adien. Bat meni nga ong syapang kari de. De hakabe de bat kari. Ladaki nong syong snong ki long di bang tip syapang kerul kaan bat syapang ki politics kinyo iya kinong yalam ki babakala bat long kinong song ki basadian Henry lada ki pa ki long ki batip bat ki long ki batip ki an ki kanun kahok bat ki jing shisha kan long ki basat na ka banta ka chunki bat kumjuru ka jingdo jingmentoy ha ka bede bat kaneka jingbom tip te kajingbom tip hi kapendu alat ini ban job kamtam kum ki khna school ladangim tip kajing nang kajing start ladangim pulia ya ki kot ki slala dangim tip ki lesson ki balo tho ha kot ka sla jungi kum no yin le ban tho exam kalong le no ni ban present ha ka exam jungi bat ka ba ar kalong ba kajingbom tip hi kapenjot kajingbom tip hi kapenjot ini kalong ba lada ngimtip yaki kalong bang ngimtip ya kajing sniu ya kajing pha kapanlong yangi bangin nomle ya ka babha le nga tharai ba kini ro kitip ya ka babha andre ngakwa ban kli phi balai fikir sha ni kan thim sno bhasa ai chuba kublai shibun Kajan miat ka bakman ni pi baro khamta mi pi ki nong bisha badan burom bagi shongkno jomni akani ka pornta ka karteng ka jonga ka dai ba kanong kadri bat nga karsha ni kalyang jong ka phang ka baong ka jing bom tip ka dai ka jing kamen baling nga karsha ni kalyang kumba ikli ini be yang persha na kalyang ka jongi ka dai ba ngalayo snow ya ka ka bagi juong ka don uput iki baro bat haba ka don uput kadon ru kajing maham kadon ru kajing khang bat kini kajing khang ni kini ki khamtam kum ha ka social media kum mani pen romanta ka social media kala ban ai ni ki chat ki rukom ki bagi kan pendon kata kajing pen mentoy ha kajing em ka jongi kan ai lat ingi pengintip iki henry kadon ru kalyam jong social media ka bangi ngim te bantim bat ladangi kwa ban penken ya katakaan ya katakarul ngirung sa katakaliam sa social media kabangi ngim day bantim kan kata ya kabor berkat ka jongi bat habangi kren sa pang ka jingkemen kumnongin long kibrio kibag kemen hapa ka jabiyang jongi kalaja klian ba habagi kren habag idlem pa siya jongi ikren sa pang kata hakaliam jong kapisa hatu kania kajing bam sap kajing bam tu kamde mo kata kajing tip lupa lada ubrio ulong shisha ubashida ulong shisha ubahok tip ya kajing bam sap tip ya kajing tu ya kata kapisa kabri hok kajong kiway utrei lakakam utrei hok utrei di jing tip la di wat la ilong tang ibashida naru utrei hok ban habaya keren japang kani kajing pang haki hospital nanta ngamkwa ban kodokti henrengi wat khamtam hakapor corona ka kabajang ka jingtip jong kibriyo kalaki hado kata bawat lada haba ubriyo umpang ru ki umpang ki thok ki syukur ki ai da certificate ka bamday ki di ki doktor ki do jam po jong ki ai ka met ka bamday hatu kata kalong ka badai semua ngakersan ya kani kalyang namar ngasuthu bakadon kata ka kajing khut kajing bam tip shisha ya ka baro jong ka di ka perthai khamtam kum ki khna ki khlong lada kilong ki basida lada ki patip ya ka di ka perthai namar menta ka perthai kalong ka bajak khlia do kata kumno ki khna ret ki barang ret kin he kan san hapakila don lupa ya kata kajing tip kumno kinyeng hakata kahok habakila tip lupa ya kata ka bam sap ka bam tu ka jaklia kata ka pasniu kata
kata ka jing dom jo kadi ka perthei khamtam e habangi keren sapang kata habang keren sapang baudon uput iki ibaro ni kum ki brio khamtam e ladang ila sha kham persha le ke ka bangi le ni kwa le arsha kata dia kumba iki jakaru ni hakali perthei menta ki brio ki influencers khamtam kini kinong kamay na ka YouTube. Om day bangan karokti anu day kadai kabaja ka perthei. Lakhang maham lakhang persya yaki panlet sa kata ka jaka day pakikwa bandon ka jingtip ka badan hata ka jaka gilet. But hadin kabaja ki kalong kapasmusi. Om day kabangkaman. But tangkan nihi pangapen ko no kudai syukur. Kalau pasti kebesok kebakaran ya pi syok keluar balapnya baca nanti kan ke debate competition kumjuru ya pi ki nong bisa badan buram banyak baru ki belawan lang hangnya mensaki ya kan ke debate competition ke gedeng jonga ke di yari hunlang nong club ngadai nak sekolah St. Francis CRC Higher Secondary School Maulai Ketan Masar mentah ngayan hangnya ban persya ya ke jimbat ba ke jimbam tip kelong ke jingkeman kajing bam tip kam julong kajing keman Henry kalong kaliulak bat kajing long merau philosopher Francis Bacon ulaong kumdo ulaong knowledge is power kajing tip kalong kabor kajing tip kai bor yu brio bon rai de kapasyai bon ya dai le dia bat bon ha kajing sisa dia kumta ngagersanya kini kapang ba kajing bam tip kalong kajing keman kum Rimanti Kofi Annan Ru Ulong information is liberating kajing yo jing tip kalong ka pelai luat jingi lat hakaliang ka got ka khia ya kajing pam tip ya kajing pam kala berwan lam yo priyo shi kajing ya haka em lang sa lang kajing pam tip iki an ka pelong yo priyo bon sha nyan haki wai pat ada ni pelong ya ka jing pam tip ladang ni pelong ya kajing bam tip kajing suk ni pelong ban kum upriu upamut bagasuk namar tip baka ying jong ukar hamding kajing tip ka pelong yu upriu ba un syah kajing bajing berkhat kum juru kalong ka syarat ka ba pen syah ya kalinti wat lada kata kajing sisha kala ban penbong lani pen slobhayangi dia kum ta ni so tu syah ba kajing kemen kabawan na kajing bam tip kalong tang kajing ma bantip kala benlong kabakordet Henry kadai ya ubriu bonlong ubadan bor berbalan duit swabangan penkut ngakwa ban pen scam biang ba kajing bam tip kalong tang kajing ma bat kajing tip kalong ke bakrau yang ubriu please boy kajing bam tip kalong kajing kemen speaker badan buram kinong bisa ki paralok ki bayashim mentah ka di kajing tai kuble pi baro haka baningkong ndai bersoto bakla bakani ka kentin ka jing persya ka jingnang jing tep la ni ka jing pule kamut batang hi ka tu ka ni ki por haka bangi mla bantem iki jinja ka perthei ko lam mingi sha ka jing sok baka jing kluat mensim ngila ruban pet kinuksa ka perthei men ka bangiat menta haka ni ka jok digital menta ni ki brio baro ngila bantem iki jinja ka perthei ding tang ka mobile Limbai mobile ipangi pen niat bat sini gila bantep iki baro kania kala banyalam mingi sya ka jingpang ka jingstam jong ka jimbot perkhat bakalaru banyalam iki kena samla cap ban pelong iki ya ka stress pakai anxiety kum jorong pet nuksa yo kena red ubadang red umpat tep iki ki jingstam ki jingkit ki jing ki ba ka perthei kayan balai na pring jungi buan mangi bala he lasan gi om ladang ala ngakwa balai phai biang syaka jinglong badang red balai namar hakata ka por ngim pat tep ya ki jing ki bakit ya ki jing jenjar ki bangi hab ban yele persya ngi em tang da ka jing sok pat ka jing kemen bat kum juru iparlok ibayas yang persya ini om yang aba yang yangi knowledge is power hawat aku kata knowledge is power but power without knowledge or power without peace is meaningless hakalong hakarukom ba ladang itip palat niwat banyak palat kala banyalam sya kajing pang jing sitam kajing panginyat ganti kilam yangi berbuar ban
ting galong ini kamtam ini kena sama ladang itip bagi beliau kikiran sepang jongi kapelo ini ban siap tiang kapelo ini ban siir kamtam bah bang ipet le kamtam ha ka jok mobile menta ngipet lingtang ba na ka social media ka pau le ki barok khat ki thma ba thmai ki jingpang ba jingstom ba thmai ki jingsha that buram that akor ki jingsha ring kijang saring merau kijang sak tangan baro kani baro kapelong ini bangen siir ngen tiang kapelong yang ini berbor bangen bo kajing keli la jong balai naman ladangi pelut bor tan tangha kajing bat tep palat berjiwat benya palat kala benyelam yang ini sya kajing tiang bat kumju ru kidan baki ong bak ngihap bantep ya kata ka jinglong fa ong ba ha ka jingsim dawai ka pang ka sitam ho ya kata ru kadai tang ba ladangin pit nuksa pat kumiu doktor u doktor utip ya ka jingpang jong utu unong pang upang kumdu henry umju pen pau ha ka jo upor pitep balai namar lada upen pau ha ka tu ka jo upor kha utu ubriu ubatep ba udan kata ka jingpang unang tiang ba ka jingpang jong u kanang ban kajing siir yu uman kasih cuma kasih kenang jor haka bangan penkut no ya pi ki speaker kinong bisa ngakwa benong ba kajing bang tep kalong kajing keman kajing tep palat ru ting kai lam ingi si kajing tiang keblei shibun segera yuri karumno bat inong kre ba khadu naga bandang ni kaya ko terko idai man khashin di ba ka ba i ba shim ya ka pali jomi Kena paisi ke bakaman pasuk ipi baro kamtam kinong shiminta bat kinong ikai ki bla dona ni na do mestap kita pen emet sha ban chong hari ban pegi hadu mendawai kamtam cameraman na do meneri bla don hanti ngala i bha ba ila capture bhai ke bang ila keren ban ismo ikata kamtangi kinong shim kinong mishar ki badan gurom inong shong kinong ni hangni ibal ahla met bat mensiam na do ne tabar perkiengi ban wan hangni bat ngan pen itu shila de ka kateja ka de diamond kashli ngashong class cutway ngalet hapo molai roh high secondary school bang peli ka art streams ngawan ni ban pasha ya ka phang ba ka jingbam tep kolong ka jingkman mano bang ngayas ngau ta mga shukdi long ngamul wan hani ban ong ba ting teng mo ki pun ki ong ba ka jingbam tep ka rat jingkman tama kata ka jingkman kolong tang sting por ngayas ngau do ne biki ong knowledge without peace nothing tamba ka ka jing suk ba pim tep ka jing shisha shuma menta ki pun kana hani ngatep ki dang tho exam shuma kari por result kidan ki ba khamle bha ba kidan ki ba khamle sniu te kidan ki ba khamle sniu ting ting ki ong nei apa ngajar ho dai le pechim no pi kata result namar bling ngam so kran pim ko bente ka jing shisha tamba dalawan hi pa kalau kuno kamju am da pi fear haying pla i ka jing shisha da pi school man ta pidang lai top sha mai ki do hikai haying pa haying ya kedua email pas oh badi kumni ma kham ni result namar bling bam pas bat kawai rung aku aban ang shumo kanta makim ko aban tebe ik ko ba ang manesha pa ka cornal ni kumta haba ki kano kumta di makim tep kan ka jing shisha ta ki kano kumar ede ki tep ka jing shisha ki ang bet to ngani semalam tam ta kam ki ba pang ikum tuma ting teng ki di sina wai ting teng ki ba pri wam tep shum ta long se pang shet ki shin wajer ho kata ka di ko ba ma balong haba pi pang shet pi di shem ni ki dawai ba pang shet kim ni ba pi pang jer ho kata ka ba mala balong but ngai asnuru na dum ne beki ong beki klong kana ba kim dei bantep kita hendri ma pi ki ba he da pipin kai iki da ne beki kana ani ki pipin kai ki ba pha kalong me ka ba pha ba ka jing tep am kalong sha ka ka jing tep ka ba kemen chu meta school to kan ai example ko phani auditorium ka dan meta kasni te pi pa pi wa ba ka da la shai pi wan kendaran tu yang plia ha ba na wan da dengan aslam la ade saban wai ka por daripada ka akut meta kasni pi wan menen piwan kum la shai piwan kum ni re ka rim ta ka si ka di ka jim map tep pi shum ta fidan party shnu ya pi la tha ban sha ka sha ki khulong number ba badi khulong pili hata kamra ba pili sha ki ra ka da ba long ma bale number hata long ka jing sha ka ri ta ki khulong pi pa pili sha long pila pin ka no ti ki khulong hani pila ri sha no jing sha jong dia so ka we ngako Hanya two example, ngambil ni email dia, dia ili tiap chon na yo, iya semua ni perlu yo, oh, tak pa,
วันที่ยิ่งชิซินกับชิจิกฉันลองปลิ้นไม่พ้นนิวส์โอซาวเนี่ยนะhana pa dan tapor lokat ay hana pa tat tam ta hana kali tiet bet kemudian kata di ba pi kamu cip ha bisa ya ba muncul ba puan dengan ngamai kemudian kan ni nama beli jadi bakana ujur patat suka kan nur ada pi ma cip te pi nai kitu ki badi la de na kitu ki bagi la te ha ka shanga pi menta ki pun ki ba ma sha thok skori ba kun ta pun kali ki ba ko ai ma de ngam kren beni no ki pun ha ki ba ko ai te da sha thok skor pa ki kem no de di ba ki kam wa jing te pi ma ki ta karau ki op pi ba ngasih op pisah sepun Henry de pi wa de ka jing te la shai de pi la do nong la di pa pisah keno ba ka de na platform te shongan pen kun ngan patai ta ka wei la da pi te ki em pisah di ngo pi knam ke em sa ke em lang sa lang ru kam lang na mar bele na mar pi dang duna ki jing te pa pi kwa ba ke em lang sa lang kan kiau pi ban dan ki jing te ban nang kum no ban pen kiau ya ka ban hang ta hi ka shong ka jing sok je em lang sa lang kubish buat te kublai shibun diamond khasindi inong kren iba khadlo na ka benda ni ka jinga ko ter ku ka bagi la persya ya ka to ka benda la ni ka to ka phang habang sngap ya kini ki ngrungut ki long kbi samla ki Indira Gandhi ki jongi ki Sonia Gandhi ki jongi habang sngap ya kanya ka jutang ka jongpi ki ba kesan ya kani ka phang ka jing bom tip kedai kejing kemen pidon la kanya kejutang kejongpi kabapi lapen pau baka ege ke bomtim kedai sisa kejing kemen yang iki beliau hani abang ngasngap ya ki bawa persya ya kani kapang ke ke baki ki pensai bangan penkut ya kani kejing kopter ku khlem dong job ru kanumlong kayeng kahap banyo ya ka result dengan yang ha kani kayeng dorbar ke jongi lara kitu ki pakrsang ya kani ke motion ka boong ba ke jing bom tip kede ke jing kemen na kapat ya pi batpinra ya kifti bangan pet ba kede ni em kata ke jing ong kini kilong kemi ha kani kapon ki pakrsang ya ke motion ke jing bom tip kede ke jing kemen ngai agayeng da kabatin pengidap da kabarakti ada pikesan ya kani emotion kiba persya apat kinra kesat kinieng dan kiba ra kesat lu ngai tera apa kapet na kajing sngau jong kayeng ngayo i ba kajing bom tip kadai kajing kemen karem hang ni kapor kajop ki papersya kayeng kalarai ba kajinjop ha kani kajingatai kadai ki papersya ya kani kemotion hari kajinjop kajongpi kamsyong hanga kasyong yang ha kijai kilangut mo kisyong ha kijai kilangut kinong bisar kiba kidang yak hen kidang ya wo kidang ya ra tarajul Banteng yang amat sasi pangin seyo yang result jong ke debate lagalong yang ke secondary bat ke higher secondary section ngayo yang ke result sheet ke jonga ngalo penskam show rumah kapol kelaya deh dengan ngalo penskam show nganten melano yang ke result jong kini ke debate kini kayo kop terku ngan lecwa naka secondary section ibawan ha ke kenang ke balai kini ke bronze medal nangalang bat ki marks mo bat hindup sungkun iyo aspa arhnyo point kata kamu larapila plus lang na borok lain kut kinong bisa but ita ide na ka school St. Francis I one best soap and this year tentang kebaar lani silver medal am nasakot ifibiyet apa yang nasakot dalam di borok lain mo kawan baar lani ka silver medal iyo ya ka points ka balong aspa laibo hundai ini ide nagaskul St. Francis si katagalong I meba lajit kensai bare ilago lagi gold medal iyo aspa sanpo nyo points but ide na kaskul
Renja Presbyterian School in Lewan Shua, Nong Ha. The higher secondary section. Boro Andrewut Kilong Kri Kila Bagi Maksu Adi Giyas Kerbut Kila Kahiru. And they have done the job. Kibaremru Mde Bandu Jikirmen, Kumbalong Bakan Palm, Kumbalong Bakur. Yet they stop the Malbaki Max, keep here alongside Saliba. Mo. Boro ilalong pa kinong job hindi itong hapdon hi ba job baremru tamag baremru wan pa logical pen sa job ka boy kapor balong balay ide na ka school Maulai Presbyterian Higher Secondary School di Diamond Kashmir yo aspa Sanpo Sun Points ka kedan kebaan lani ka silver medal lani katakama rupa kalek siya ni ka Joey ka school ka Maulai Presbyterian Higher Secondary School ka Rebecca Nong Kenri inong job nani kaksial situla kalong siya ka school Hey, so Saint Francis Isega Yuri Karunong. Then the ball and Kotwa ya ibakin ham. Ba ikiw halor stage ba ipan ayam ya kini ki takma ronong nam taboro athlete section secondary but higher secondary. Naga secondary ide I one bet sub Englisha. Higher secondary naiban Diamond Kashmir. One shim ya di medal ki jongpi. Sulit ibarat nakaya kejoki bukan pensa kemau yang kaya juga kita kejoki nakalian kejoki sesi bangun ham keresibun yang tinggal kat kejoki Leo yang mengingat influencer ni YouTuber baru senjang bahaya ke imlang salang keresibun bakut Pak Ferdinand ya kejing lakloi kejoki bani don benta bagi hak di